Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi, nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka kinhon jong kinongnya thok arshaka kibadan hapo ka shatri jong ka Rikhasi Riders haka hnyotrik ubnai naitung arajar arpruai kila mi shakmat ban ajing pensyai haka bayadai bat ka jing pentip jong kibabun ki longying bakila yo pediang da ukhaw plastik bala ajing yarap da kanika seng shikilai tili ki kentot shnong kibadan hapo kanika jilla jong ka sor shlong kum shibenta ban yatan ronglem ya ka khia ka shon ka bakila mat hapadeng ka jing khangdam jong ka sorkar ya ka shnong ka thaw kum shibenta ban yada na ka jing sapriang jong khnyang jingpang COVID-19 Habami syakmat ban pensyai halor kini ka jingjia. U Presiden jong ka seng uba Brandon Maulong uliyatho ba ka jingsam jingyarap jong ka seng sya ki longyeng ki baduk da ki marbam ka longbait da ka jingya senyang pisa tang na ki paradkhot. Ula ongru ba ka seng tang shuyo ujor na ki longyeng ba kilayo pediang yo une ukhaw bala suba ba udai ukhaw plastik. Marmar ka seng kala lai to kedru na utrai jong ka dukan dekhaw ban lap ya ka jing shisha. Uba Brandon Maulong uliyatho ru baka seng ka shanya abait menta ha ka jingtok kit balathung de ki bor sarkar baraga jo ka por ulo ongru baka seng ka long ka balakloy ban ya trailang bat ki bor sarkar ha ka bayadai bat kani ka jingtok kit Hatin bangila lap yaw ti ukhaw plastik ha ka tukusngi ka complain hi ka ban ningkong ka long ka bangiyo na ka ti ka shnong na noman som kidan atli ki long yeng Kiba phone ya ka klop ka jongi te ngi masen tip ngi mare mal siya ka te ka long yeng bat ha ka ta ka pot ni siya mi la ka jong ka kman ba ukhaw ulang kumba pibi yo ihi ukhaw plastik te nakaliang ka jongi hi kum kasngi ka bala syai pan ngilet siya ka te ka dukan ngilet panwat ya ka jing tip But kumba piyo ihi ki news ki baladap. Ni syam nak te ke dukan. Begidan hadu kumba ndrup pratli ki kau plastik. Kebaka government ngai i ba kala weng ba kala kentat yu tu kau. Ti nakaliang ka klub ko jong hi nginum lak ban le ye. Namar om dei mangi ki basna yu tu kau. Om dei mangi ba penmi yu tu kau. Ni da kaman sim ka bakulot ni le pantiet ni panma na kitu ki light ligishnam sa sisien wandum smo ye kam de gajing bakala ka jongi bat kam de hiru gajing bakala jong tu try jong tu dukan henry ya ka eka bangi shanya ba government hi kanwa ya ka da haba ya dei bat kani gajing tas ki ukhaw na ka klop ka jongi hi nginum la ban le ye namangi seng ya ka klop om bangin seng bangin mi syakmat hakitma bangin mi syakmat hakinu em kajing seng jongi hi yak klop kumba fi yu mutu jongi helping hands udai bangin nyarap yo parado parasnam ujongi uduk usuk ujongi henry yak aka baro ni shanya ha government ba government kan pinstat yak kompentrekam ban lap shishan em ba udai ni em ukha plastik Kajing perlut kajongi om dai bangi yo nanore nano om dan ba sponsor yangi manore mano kajing lut kajing sap kajongi hi kajing perlut kajongi shani shatai kajing yarap jongi yo duk usuk kadai dak kti kaman kti kadyang jongi way po way members tingin bansi bangi hab banlen syakate ka dukan bangin pan biang yaki egi jinglut kajing sap kajongi ha oi utrai ka dukan Uai upen pai ya ka ka bangi ni shim ni thiet na u but ni la dak samro shaki likely kishnong yakini ki mar ki bangi ayaki